don ka jing sngew ka hadu pengala IT ka jing im ka jonga na ka banta ka jing e jong pai ba Henry men tapat ngayu I ka jing kritur ti ka bala syapa balat tinda ngasusi ti ba ngasusi ngamdi ka ba na banta ya lagi mengapa kerpat hiya pi bikin pentre bahaya kan ga surang hadin ka jing sapriang ka wei ka video longba ki rensan social media kamtam hapo ki WhatsApp status halor ka jing kho ki briushnong tang dagi kti ya usurok badang sina thamai na nongpo shomden ha ka ba ka jing sina ban pendep ya ka ne surok ru kadang ya chai menta ka sngi na ka liang ka kong bin das im kabadi ka long kumi ka ba IT yala ka jong ka jing im ban let shong sha than hakmat ka silam trikam jong sarkar jila han nong ba shlong bandawa shada yak surok NUS lane ka surok ka ban nong po shomden bat poi shadu joraban ka kong bin das im ka let sekti ka jaka bala yo I yak jing kho ki pat ba ya ka te ka surok ban pen I yak jing bom le bha ha ka ba pen tre yak ne ka surok de ka jing sok khya man sim bat haba ka ikran bat ki nong pen tre yak te ka surok da ka jing yam rengkat ki umat kal ong shaw rang ba obo pe yak te ka jing pen tre ka pang ka man sim ban yo I yak video ka bala pen sapriang ka bala yo I yak jing bom le bha yak jing pen tre namar kala IT yala jong ka jing im na ka benta ban dawa ban shna yak ne ka surok henry kumno ki ne ki nong shna ki le torti yak jing pen tre yaka hato kam don mo ka jing perkhat na ka benta ka bit ka piang shushu kal ong ru yop te orang ba ka jing let chong sha than jong ka kam ding na ka benta ka jing mentoi jong ka kum ka riushimen henry ka de ka jing dawa jong ka mansim jong ka na ka benta ka jing suk jong ki pai ba nong let nong wan bat kala IT yala de ya ka kong bin das im la sanran da ki nong ilam seng bhalang ki bakan thop ye ki nong ilam jong seng HNM na Rivoi district ki bakan thop yo ba kraw perkhat thongni mudi finance secretary ka seng ha ka jing don lang jong ki dikhot ka seng MPSO rengkat ru bat ki kato ka ne ki brushnong napo ka te ki shnong ka jinglap ye ka jing bom le bha ban chana ye kne ka surong ka dei ha ki banta jong ka shnong palasya ha ka ba maria poi ka kong bin das im ha ka te ki jaka tang khandiat minute lawan poi ki nong pej ye ka jing pentrei ye kne ka surong habai kran ber ka kong bin das im kal ong baga klem wan ha kene ka jaka ban wan kentho ne ban penram mino ro henry ka wan hang ne ka dei ka ba smokhya na du ka mansim haba ka yo jing tip bat ka yo I ya ka video ka bala pen sapriang stat hanin ga janmet ha ki rensan social media halor ba ki paj ba ki la ban khlong tang de ka kti ya ka surok ka bala siang rong bat penjeli bat ha ku jo ka por ka la ki jing yero yo sumbut menteri rang ba ka sarkar jela ba pej ya ka tanat PWD roads uba prestun tensong ubal ay ya kene surok kabadangnya ke jingshna menta bat shushu kala kentu ya ki nong tre jong ne surok bakin bentre bha ya ke kam khnang bagi pajba kinyo ya ke jing mentoi habaya bayang lengba kene surok long dire bakwa ban khat ya kan ya no ende yo I ni to kajing stang bat kajing bom pen khut ke ni to pen hanu ngatu ga hani kumno karong kan syong halor jong ka kendeu to mudur to kinong ye pej baro pej to pejang to da kumni kumnos te kan scam kata ka surak pej se pej ki pej ba baro na kalian jong ki pej ba tengin nom hon dalile ru lata kan petre ni pej pej siklong pej dia ubin nya barok kuat ini lomba gai umpur ngengai gitu teh ya ni ke lomba ni hadin ba mien ba ki pai ba mo ki breu ki laya tapi kemukan nak kolot nak belakang udah tapi kok itu kok kurang betul oke ya long nak yang dan kenda lele kan sang dalam nakalian jumi dia ikan her nak kuat juga la ni kiri dia mau ni ha ba arsen chisin pat hapo do la eu ki umpat mentapat la klong biang sa chisin mentaro kate la poi hapo do hi menta
kumhane mo tong inom ong reha kiwi ki jaga ong kan de be the ka pedang surak kan am de re harut to harut nginom ong re pe sekara jing stang pe uni mau bada shopo datang si mau pe tang si mau be hadu gatu pe kan de be ha pedang pe barok ka ki lut yo iong barok mentala dangin kok gini barok kan de lut namar pe sekara jing kar kom tre jung ki pe ni pe Tagakti ha tagakti kum tu petang simau ti ki ai tang simau ki ai hang ne ha pedang surak petang simau ki ai kum ne dapat ki te to pis ngohun ne am ki pet ba nong sing sinong hang ne ba pin yo bangin yo ya kane surak ba kum kane to ha ka sedang ni pen pau nang kong ka jing ngongu yau blai ya ka jing lam dan ti ka jong ya yang nadu basdang kani ke isu nak benta unyau surang mden nong po ngapen pau ke jing sngungu ka baar sya ka sarkar Meghalaya ka bala pensngeu bat pensngap ia ke jing kerpat jungi kum ki paj ba na ka benta ban ai no sendan ya ka surak babha hapo jongane ka than bat ka dong ga jungi kat kum ki mat dawa ki jonga te ngas ngau kemen bat nga pen pau hi ke jing sngungu ka bakrau kalong sisya kat kum ka jing kular jong I madu preston bahadin katokat nesni ngin pensna no ya kasurang te kala urlong kumta kum bakalong ngidap ta ka jing sngo kumen baharo na kaliang jong I kinong song snong jong gathain umden nong po ki bayaj lanti na kane ka ju kasurang henrei ka basnusi kalong ba habangila yo ya kane kasurang ngilapan ban hangne bakar kom pentre ya kane kasurang kan nom ai jing hun yang iki nong sheng shnong jong gane ka thain bat ka dong ga jongi kham tam le yanga ka bala len la de ka bala shim ya kane ka rai ban sya thangan kat bo ka sarkar kampat ai ya ka rai ban pensnai ka surang ka don ka jing kta hanga marwe hi na marba ngiyo ya kane ka surang dah kejing ya mi pajba ke jongi sya sekretariat bandawa ya ke sarkar de ke sarkar kala ai ya kita kejing dawa ke jongi hendrai ngi kerpat ya u kontraktor uba shim ya kane ka kam ba pentrei hapo jogane ke surang ba in pentrei bah bakan nomja kumne kumbangi yo I mentah barok ki pajba hapo ke jela ke jongi barok ka wei ki layo I ya kata ka jing trei turti hapo jogane ke surak ke jongi tiana kaliang jonga nga kerpat nengkong ya kontraktor ba ide ban pej bah ban pentrei bah na ka benta kan de ka surang khanang bakan long ka jing yo surak jungi kalong kalat jing mentoi na ka benta ki paj ba ki babun ki balang de na ka benta ka jing mentoi jungi simet ndrei ka de na ka benta jong ki paj ba na ka benta ki bapang ki basitom ki bayat man kasni na kane ka surang tena kaliang ka jonga nga airu ka jing sneu ngu ka bakrau na ka benta ki pajba nong shinong jong ane ka than bat ka dong ka jongi ya ka district ribhoi barok ka we bat ya ka jelai barok ka we ki balawan ban ai ka jing kersian yang ha ka por bangali sya thengan sya sekretariat na ka benta ban penio ya kane ka surang ublei un kerkhu ye phi ublei un don rengkat bat phi duai lem na ka benta jonga bana kaliang jonga ngakwa bantrei kano ka babhana ka babhatam om na ka benta ban khwan mantoi simen kata ka de jing kerpat ka jonga ya barok ki bape ya kani ka social media ka khubor ha kani ka sni tesa ka weiru nga airu ka jing khublei ka ba kerpang na ka benta kinde ki media ki ba lawan ban senran bat nga na do nanong po hang ne ha po snong plasya kiba lapelaj por ya ka bakordor ka jong pila ai na ka benta jonga bangan ai ya ka statement khendiat ha ka ne sni khublai shibon khublai shi hajar ngo hadin ba ngila yo I baro hakiran san social media bala viral kanika jing 330 ya ka surok umden tenga banong ban susyong haying am snusong taga daw na ying ami dang stamp banwan pej dala dehi ya kan ka surang hendrei ondang alawan hang ne bat ngilayawan lang bat kini ki paralog baro mo ki bayadon lang bat ngi kan ka sni ngilap sisya he bakalong kumtu kumbaki pilayo I menin bakala ja kumtu te ngilap hang ne mar khamat ru bakalong hi kumtu te
ngapan pauro kajing sengu kemen kajing sengu ya unde u manager jong unde kontraktor ru ubala kular ban ai kajing trei ka bakhamba nang ne shakmat mo bat kila ya repair hangne kila ya kho lut ya kate ka jaka ka bala ra kate ka rong ka bom bit kate ka rong kila ya klong ya kate ka rong bat kila ya le bha ya kate ka jaka ka bala ur tenang ta ikular ru ban pej baro silanter jong kane ka surang ban ya le bha ha nang ne shakmat te kata hi kata ka jing sngu ka jongate haki khendiat banai ki bala diap house nyam ubala len ngidang lap sisin ba kajing pentraya hangtei ha kham hakmat hangne po plasyahi baki thep ya umpat hapo kti ma te nga don hanong po ngamyo i ya kata Henry ki wansen ya ki dur ki wansen da ki video ki prolog jungi nang ne na plasya nam den na diwan ki ring video ki lap ha katu ka porba uba pentrei ha katika umpat hangtei uthep bej hapo kti bej te uti umpat pada long la bam ka kti umdon sya jorang te hadin kata long marcin yo ya kata kubor ngiwan pej ngiyawan bat ki pralog yawan bat ka dor bat ki dor bar snong nang dia nang ta ki siang balang na po umden area ki jongi ki senjuk rong bat snong yawan lang ha katu kasni bat u manager jongki ula klong biang sai sisin ya utu umpan bat ula ai biang ula seling biang daki mau napo bat ula bu ya uti humpai hajerong jong mau Henry menta ngalit pej biang hangtei ngayo i bau tumpai ula dap biang ka kti te ka ha e kan len to menta portlang mlelei bom don slap Henry yo le se dalawan slap ha ka porliur yo le se kate ka kandap kan silei biang ha kate ka ju ka jaka kata ru kawan ra ka jing e nang ta ki kenro hasilanter kini ki lenti hasilanter kini ka surang ngayo i bakidang bun ki kelbat bakindang day ban ai nang ta ki umpat ki baki day ban ai ngayo i ya kata ka jing duna ha ka bang ngayo i bala tua hala poi ka jing tua du surak romdon ki kelbat dengan na kata ka daulong na kalian jonga nga kerpat ba sa sisin ya kontraktor ba uwan pej biang ya kan ya ka surang ban hangno ba ka baduna ngakwa ba inwan ban pentrei menta hakini ki kendiat snyi ke ban sawan shwa ban pendep ya kan dia kesurang manager jengki ula ong ba ngin sale bahi te ya uro ngila keren hi menta ba ong ba ha ngisina hapor badon slap te ka por badon slap dingi ong ke nya uba ap shwa ha ka por badon slap ten dala arkyang slap pade sa airong ke nyi ong yu tengi ong ba gasniu ka masin te habas niu kata ka mesin u kontraktor habas niu ka mesin ude ban pej bahaya ki mesin ude ban sena namar ba ka sanction jung karu namar ka de sau pu ar kelur handrei ka jing sena usurok pat de umyahap bat kata ka sau pu ar kelur